To kumta. Me dei shong ngam na. Te ka bri kan bat shano song don tang arngut. Haba ong nga bad u, to u. Kynring ba ong phi dei khun Sohbram. Ayo di ma. Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Eh, kong. Oi. Phi mula shano? Oh, nga paralok. Phi pat? Nga ruh nga ap itu para kein. Naduh ni la ap tei wan tdot. Phi mula shai? Ong ïa leit, ong leit sa. Stan bos ndip u phah rah phi ripia. Ta. Phi pat phi ap ïa no? Nga ruh ap paralok, mula jingleit. Hala la ka kam mo. Ya. Ni ka sliam tu para nga ruh te ni. Sabu. Mlong te bun ïa. Leit marwei marwei ong, hap ïa leit lang beit. I te ong. Ap ïa te ruh sliam. Te phi phi sah shano? Sah ni nga jan. Phi pat? Nga ruh sah shi shaniang. Te phi sah ong kyrtiang kumno? Ni sha phi pat? Ong sha phi kein shi thuh nga. Ong ni sha. Oh, ni sha. Phi pat? Oh, nga te. Ani dei ithuh ruh sngew lehraiñ te. Ni lehraiñ leh ïa ithuh ruh ithuh kein. Tip shuh kein. Ïa thuh ruh. Leh thuh beit. Ïa nga shnong te. Sha ïa kyrha beit u kynring. Kynring. Ha. Mar bu. Rkhei ïa pat. Ni shu kyrtiang te u ïa kyrha u ïa sien kumta ten ong kumno kein. Tiang tiang ma chwa bu dang kham rit nga te bu la hui do sien kumta nga sha dat beit tang bu. Ïa tu bu la kham heh beit la shu te dat. Ayo di ma. Sha kynring. Ta kein ong sngew lehraiñ te rang lui ki bru ong. Ïa thuh beit da kyrteng kein. Ta kein nga kyrtiang kynring kein. Rkhei se. Ta phi. Ïa don katno ngut shipara? 11 phi pat? Ni stim beit swiak se. Oh, sa wei mut kha. Oh, so, la mut kha sa wei. Ni ta te ta la ïoh shong sop syntiew ta te. Ïa te, ïa don tang arngut. Nalor kata ruh, ïa don tang phra shynrang te, kynthei ym ïam. Kam ïung kum siem ruh kluh ho, jynjar ho. Wan da ka lok. Wat lok kumno kein. Ni sngew jynjar te wat lok ruh. Shong kham te sba ni sngew sma jew te. Sma jew. Oh, dei bu. Nga ut lung mane mastiap ho. Bu u wan thoh lung tu para ong. Ta kein. To. Sma jew kumta te shong la shong na kam kynring tok. Ngo shong lang kein lang bu. Kam sngew shngaiñ. Te long nam long re ne da ai number phone ki. Mynne em no. Leh em no pat. Ïoh ïa. Ai message kai mynmiet mynmiet mesti mesti te. Ni salia phi. Salia leh ïa sbu ai ta number phone. Sa ba me thuh da te phi lang shu im ta sien shu kynduh ta sien salia. Te peit bha kein te mun ithuh. Ba la kynduh katno ruh ym ithuh te. Peit bha kein hano don soh byrsin hano don ithylla ïa ka dur. Te peit bha. To ai la ka ai sa. To thoh. Ni nga mo pai sha ïung. To thoh thoh ro. Ong nga phui. To. 9363259689. Ïa. Sa shu ai message phui shibit ïa nga tok sa kor ngai phui ha. Ïa. Kim sngew ïa ai rong bu pan ba phone nga. Ong ong ïa phi don jingsngew te. Long sa delete noh ro. Te. Ani jingshlem te. Te leh kumno dang ap khuid ma. Hai te. Leh noh nga. Ap ite ruh slem palat te. Leh la ka leh noh marwei. Mo. Hai te. Sa dang shongkai phui. Sa ai message ïa nga sa ita. Ïoh ïa. Te kai long ah. Hai te. Ta. Mo. Hai. Suk. Bye. Bye. Hey. Hey. Leh leh mo kumba mi thuh. Hey. Tang la khlem samla la jong lo. Samla ïa ta. Ni shu kam samla ïa u briew ba shu kynduh lyntu ruh. Long la ar bnai nga ïalang bad phi, nga ïa phone bad phi, nga ïa text bad phi. Phi la klet. Ani. Mynno nga ïalang bad phi? Ni, ki shynrang mynta te. Tang ka dur ruh mi thuh hana ïalang bad nga. Shu kam kulmar ïa u shynrang ka don surok te mi hap phui. Ne ak reng ati ba phi dei ba bak reng. Ne ak reng ta ïa. To shu se shu. Shu lieh bi kat ba don shynrang ntu shu kam samla te mi hap shana. Nga tip ba phi ak reng. U ba bak kynring u dei hynmen nga ngai thuh i phui. Ni ne ak reng. Shu. To shu se kong. Nalor ba sang kynthei te. Tang ka dur ruh mi thuh. Shu ong ba dei samla hana. Ni to. Ne ak palat nga tip phi dei ba bak kynring. Ba bak kynring. U hynmen nga ba bak kynring. Nga dei ba duh terenam. Da peit bha sa ka dur. Dei ba bak kynring ne ba duh terenam ne. Ne ak reng nga tip. Nong da phi la ngiah ïa nga phi mut leh da kane ka rukom ban leh lyndet beit. Ngan leh lyndet kumno? Mynno nga ïalang bad phui? Ni ne ak phi nga tip phi dei. Shu kynnoh samla, shu kam samla kat ba don briew surok te ni hap shana. Nga tip ba phi dei ba bak kynring. Ba ba shi ba bak kynring peit ngan ong ïa phui. Nga dei ba duh terenam. U hynmen nga u dei ba bak kynring. Ni ne ak ba phi. U dei hynmen nga samla phui ngam tip re. Ne ak re. Nga tip ba phi. Nga li dang ha kano ki sngi dang wan ba la jngai ngam tip ka at ka thiam ka. Ïalang nam ïalang na ngam tip re nga. Nga tip ba phi dei te. Ba nga ong ngam dei shi ngam dei. Dei shi dei. Lada nga dei u briew ba kwah phui phi la jot ei. Bon kten ni ka chuh ka chuh bang bym dei shi bym dei. Da peit bha ka dur te nga ong. Nga peit bha te phi dei. U dei u ba duh kan o ba bak kynring ne dei ba duh terenam ne da peit bha ka dur. Ni ne ak la ka riang. Shu kam samla beit. Ïa, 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 ïa. To shu dam briew ta ïa. Dam don briew ngan lieh kumno nga. Ni ak la ka riang. To shu tang. Nalor ba mi thuh. Shu kam khriang kulmar to shu te kong. To shu se. Shu. Kong lieh beit te shu. Bong ngam dei shi ngam dei ruh. Ïa shi ïa. Ïa mut, ïa mut. Kata bym don briew te ïa nga ong. Dam don briew ngan lieh kumno. Bym don briew phui. Leit da nga. Ni ak palat ïa. Da ong to shu, to shu ruh. Ïa mut nga ong ïa mut. Kumno kan tip shu thuh. Ïa mut te. Haba ngam dei shi ngam dei ruh ïa shi ïa wut, ïa shi ïa wut. Shu ne khriang khriang ka shu leh te. Shu shu tong shu. Beli phim shu thuh re. Haba nga ba u tau u. Kynring bong phui dei khun Sohbram. O u khun Symbrap u ïa ong te. Khun Twin bong phareng. U thok kumno. Peit mo, jut. Jut shi jut ïa nga, peit mo, tang shu dukut ka brik nga te. Shu. To shu, to kong shu. To shu te. Shu te. Kong shu te. Ani, ani, ai, ïa se. A few moments later. Eh, Nisha. Eh, Nisha. Oh, Nisha. Ah, phi don hi ïa. Balei phi kyndit? Ha? Nga shnong te. Shait ïa kyrha beit u Kynring. Haba ong nga bad u, te u Kynring ba ong phi dei khun Sohbrap. Pule. Ha? Ngi phi leh nda. Ïa shu. Phi dom ïa nga na. Ïa ba, phi dom na. Long. Miat no mi poi sno. To bu ka jut hu te. Ka jut ka nisha? Ka jut ka tew ka. Buli buli jut pang. Phi mut leh hui na phui bad mian bad para. Ba dang mut ba dei phi ta ngam tip ba ta ba phi dei khun twins. Kumno mut ba dei nga? Ani ka kor ngam tip ba phin long kumno. Ba kumno kan? Da mut hok ruh ym long, da mut kai ruh ym long. Abung la ong te, ngam dei shi ngam dei ruh, ba Kynring nga dei ba du doh lap ruh. Kam ngeit te ka jut phi sha yung te. Poi ruh kumno pa. Ih. Da. Dak ruh ym long, dam dak ruh ym long. Te te liah shu na, te. Hesh. Kumno phui phi not sha? Bad hynmen bad para shu leh hui phui. Phi la not phra re. Ne. Ka pyrthei ai kum kano ïa. Ani. Miat ruh long kumno men poi bad sno. To bu ka jut te. Ym poi ruh kumno pa. Ka jut u ni sha. Bu nga ong ngam dei shi ngam dei ba Kynring ruh. Ka ong dei shi dei. Te ym tip ruh te. Ba nga dang da bud bun phi te. Ym tip kumno ym tip. Long miat mi kren ïathuh bu. Ïa dei khun twin. Abung la ïathuh te nga ong bu. Nga dei ba du doh lap, ba du te ranam. Kam ngeit te. Jut shi jut phi da ka ta te. Haba u Noi u la ïathuh. Da ong dei khun twin. Ong dei shi dei. Phui pat ngeit. Jut shi jut te. Te bu kumta. Dei bishong nam na. Te ka brik kan bat shano sa bu don tang arngut. Te bu don tang arngut te. La shano. Toh, ba biang. Ding. Ai shong ke. Bun ïa kren ruh ym sngewkwah shuh te me. Te mem se ba ka kren. Ngam tip ruh te ba ka dei ka kren. Map shu kumno pa? Haba ka kam la dei. Ngan map shu ïa ka ïa. Phi ruh phim ïathuh ruh te ba phi dei ka twin. Te mynniang ym ïathuh re. Phi jut shatei. Haba ong khun Sumbrap ruh. Jut shi jut. Ngui kein bu ong bun shu. Jut kulmar briew ntu sngkin ruh ym ïahap. Da mynta pyndiam no. Ni shong i bah ni shong nga ne. Nga shong ni. Nga te. Ni shong kumno nga. Nga long u pa. Bu tang ïalang khlem ïalang. Phui kin bu la ïalang shong. Shong man ïa nga. Da ïalang nga te shong nga kein. Bu ïalang phui te shong phui. Da ïalang ma kane te me. Bu nga khlem pat ïa shong. Mi la ïa shong te mi hap rui mi eh. Ngan rui liang nga. Da ong mana da ïalang ruh nga khlem pat ïa shong te me. Mi shong shong mi. Hap rui li mi. Da phi pynbor ne, phi pynbor ruh. Sngewbha ong treh tang treh. Treh kumno treh. Haba nga nga dang lei. I wan jut hei. Te rui khynrei. Ska ai te. Bym shuwa nga dep kular dep bym smai te khmat i mei. Ong ktien phareng. The girl is my game. I don't want to marry because I want to take care my mother.